Acting Chief Myntri Hima Sohra uba minjurlang majau, lambat ki Myntri Hima, kinthoplang ki record ke executive dorbar, haka arpau terek ujemang, kila yo kendo ya Chief Executive Member Jongka KTDC uba Winston Tony Lingdo, haka jingdon lang UEM Jongka Elaka uba Danzel Chen, banya kren ki kam thong siim, haka bayadei bat ke Hima Sohra. Hadian ke jingya kendo bat UCEM, lambat UEM Jongka Elaka, haba persyang banya kren bat ki, nado Acting Chief lambat ki Myntri Hima, Kim Shimla Treh Kren Eiei bat kilat pathai Khubor. Kumta nagalyang kilat pathai Khubor, kilayo kren bat UCEM Jongka KGDC, ubalaong ba kajingwan ya kendo jongki kalong kren hakaba yade bat kakam senat UCEM, bat ban pensyai halwar kajingjit jongki UCEM. Bat nagalyang UCEM, ula pentim ba nagalyang ke isi kala pensyai syaki, baki kwa ba kakam kadei ban Iaid Beit, kumbagila kren ban Iaid Beit, deka election namar kajingdon uweipat ubakwa ban yakun ya kakam, bat ulaong ba nagalyang jongki kidang update ya kakam ba acting chief un pendep ya kakam bakila batha syau, ban pendep kamtam haba yade ban penbet iki electors. Kajingwan jong i acting chief mentan bangi kendo kadai be halor katu hi kanong rim baki kwa ban pensyai ya ka jingbom yo sanat jong UCM namar baki ong ba kilarai da ka executive dorbar ka jongki menwani kendo ingi ban kali ka ika jing penslam ka jongi ti nakaliang ka jonga ba i em in charge ka be dei bat ka ilaka ngila ban biang ka ju hi kumbang ila jukren ka por ba ngidang update ya acting chief ba in pendep ya ka kamram ka bangi pha na kani ka office ku jongi ba in penbiang ya ki electors ti kata kadi ka kadi jing kadang don ka jing sa teng na kaliang ka jongi ba in penbet ya kita ki electors ti na ka liang ka jongi ila ai ka assurance mentan ba in pen state ya ka kam ba in la ayo ya kita ki electors in saya ya ka kam ko ba dei ber ka soala syakhamat Bakit Nongpoh saya kan dari penbet Khubor tinggal ong yaki man nakaliang ka jongki kinbu timeline bat ki bedai bat ki kur na ni bat ki menteri ni te namar ba long ka proses ka khamlong lengdi kat kum ka jing sotho jongi namar pi ban replace ki ban lech ki kur ban yo ek recommendation jong ki kur gini kita prokhoi ti specifically kam da don ek timeline hendring i ong yaki kat ba ki la ban pendep kloi kadang khamba ti specifically ka timeline ni khambu hi yaki tang pada ka syong haki pada la ki la ban pendep kham kloi ni la ban pendep ka kam ha ka bede bat ka Hima Sohra Muna kleng council kan pelong dak election jingit hoi kum mangila kren do kini ki benai beladap mangi hak ben le bet daka election namar mangila don sebagai candidate melawan ban apply ban penitu di naka post ka por ya tai ka de ju comments ka bangi ngila ai seki paidbah shnong ka thai Hima Sohra ro bagian sotu bangi hak ban rely bet ka natural justice lada don menu bakwa ban wan chakmat ban khun yang ni ka khet juga jinglong sim thi tingi hak ban ai chance bet ke atau kalau jingïada buto ba PCM dei shu ton shnong jong kata Hima Sohra bat nun ke khun ti election ran kam don hok kata ti jong kata Hima Sohra kalau jingïada naik keren ni kita namar ba mo ngi na kalian ko office ngi le kat bangila bangin ya penbet ya kam ti kata ka bom hok ti ka syong haki ti kata ka pen kenya ka ti ka dustur ngiru na do singi ka basdang ila ong bet ba ka datang ka procedure labs ni kam ya keren ya kata ka ti ka dustur ni rely bet ya ka procedure labs kumno bangin ni penbet ya kata ka procedure labs ka bai dei bat ka ni ka jinglong jong ka Hima Sohra bat ya kata ka jong ka jinglong badai ne bom dei jong ta candidate te ni na kalian jong district council ni numla ban determine menta ni hak ban pet iki kot kisla da wan ban bu iki kot kisla shani hadu menta ku mangila ong na ka por syakupor ba ula don candidate ula wan bani kendu i am in charge ngiru ba udon kata ka jingthu ban yele ikani ka election ban khun ya CM Sohra tingin ya ai lat namar ba kadai ka kalenti kata kalau natural justice mo mangiha ban ai ba tu ni mahang tu lesi nalor kan election na hatu ni bal ay walam nang daw acting chief ki menteri dan bakit khadu aktif darbar kadang try ka jing ajimut nagaleng ki menteri bat aktif darbar jong Hima long pi ke kam da de ka jing ajimut long ki shukwa bangin pen scam na kaliang ka jungi ka district council ya ka communication ka bangin ai ki na ni shakhmat kan long ka daga jing tho ka ba kiru kila ban bu record sa ka office ka jongki tina kaliang ka jongi ringi smudai hi na ma ba bro skat tu ngila shue keren daga ktien ngila shu batha e ka kam ka ba u acting CM madu ka sngi ka bangi ngi thungi i ku acting chief ba kini ki kam lai sautali ki ba ha ban pendep ka ki no
Ti Mynta pada la kat kum ke jingwan ke jongki haba kila erai ki kwa da ka jing thoi nangi ya ka lenti ka ba acting chief acting chief ude manshim tingi rungi ya ngin sapet kini kini sngi ngin sa ai ka ya ka badon kam man ai ha ka be de bat ka kam Jylla Hima Sohra. Mornings are always busy. Everything feels fast. I hear mom shouting and I'm trying not to be late. Outside, Shillong is already awake. Cars move slowly, horns are loud. It feels like everyone is in a hurry. Then the STEMS bus comes in, bright and yellow, always on time. The caretaker waves and I feel okay. Inside, we laugh and sing. We share snacks. We help each other with homework. It feels nice. My parents know I'm safe through the STEMS app on mom's phone. Because this bus isn't just a ride. It takes us to school, with friends, and a little bit of home. This is STEMS, our ride, our future.